Khublei shibun ïa i nongpynïaid jong kane ka program jong ngi ha kane ka por, iba la ailad ïa nga ban ai kane ka khubor Christmas na ka bynta jong phi ki paid jong U Blei bad ïa baroh kito kiba peit ba khmih ïa kane ka por, ïa kane ka channel. Ka mynsiem jong ka Christmas ka dei ka jingkmen. Kaei ka nongrim jong ka jingkmen? Na ka bynta jong ngi ki Khristan, ka nongrim jong ka jingkmen ka dei ka jingïeit kaba U Blei u la pyni na ka bynta jong ngi ki nongpop. U Ïoannis nongthoh Gospel u pynbna ba U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ym ban pynrem ïa ka, hynrei ban pynim ïa ka. Ha kawei pat ka kyntien, ïa ka jingïeit jong U Blei la pynpaw lyngba ka jingmap. Ha kane ka Christmas jong une u snem 2022, to ngin ïa puson halor jong ki saw tylli ki burom jong U Blei kiba u la pyni ïa ngi ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Kaba nyngkong, ka burom jong ka jingïeit U Blei. U Jisu u la pyni bun sien ba ka jingïeit bad ka jingmap ki dei ki arliang jong ka pisa nar. Haba don ka jingïeit, don ka jingmap. Ha bym don ka jingmap, kan ym don ka jingïeit, hynrei tang ka jingkhwan. Ka jingmap ba shisha ka pynkoit ïa ka jingïadei ba la pra. Wat lada na ka liang jong ki nongpynjot pynpra kim shym la pdiang ïa ka jingmap, hynrei ka pynkoit bad ka pynkhuid ïa ngi. Ka jingbym don jingmap ka dei ka bih kaba pynjot ïa ka imlang sahlang jong ngi. Ym don uba kwah ban im suk, ban lah ban ïaishah ïa ka bih hapoh ka met jong u, hynrei un pyrshang ban prie ïa ka. Bun ki briew kim shym sngewthuh ba ka jingbym map ïa kiwei ka pynmong kham bun ïa lade ban ïa kiwei. To ngin ïa pyni ïa ka jingisynei bad jingmap ïa kiwei ha kane ka Christmas bad baroh shi snem. Kaba ar, ka burom jong ka jingisynei bad ka jingmap. Ngi bun sien ngi kynthup ïa ka jingisynei jong U Blei ha ka jingshah shitom, ka jingïap bad ka jingmihpat jong U Jisu. Kane ka dei ka jingshisha, hynrei ym ka jingshisha kaba pura. Ka jingisynei ka sdang haba U Khun jong U Blei u wan long briew. Ka Christmas ka dei ka sngi burom ba nyngkong eh jong ka jingïeit bad jingmap jong U Blei, kaba ïalam ïa ngi sha kiwei pat ki sngi burom. Baroh ngi kwah ban ïashim bynta ha ka jingkmen Christmas. Hynrei kata ka jingkmen ka neh tang shipor, namar ba la pynshong nongrim ïa ka ha kiei kiei jong kane ka pyrthei. Ka jingjylliew jong ka jingkmen Christmas ka wan haba kum u kpa ngi pyni ïa ka jingisynei bad ïa ka jingmap. Tang kine kiba wanrah ïa ka jingsuk bad ka jingkmen kaba shisha. Ka Christmas ka wanrah sha ngi ym dei tang ïa ka jingïeit jong u Kpa, hynrei ka jingmap jong u ruh. U Jisu u la wan ban ïap khatduh khatwai na ka bynta ka jingmap ïa ki pop jong ngi. Ka Christmas ka dei ka por kaba kyrpang ban map ïa kiwei bad ban ïasuk bad kiwei. Ki jaiñ thymmai kiba ngi donkam ban phong ki dei ka jingsbun, ka mynsiem ïarap bad ka jingbha mynsiem. Kine baroh ki pynlong ïa ka mynsiem jong ka jingmap. Haba ngim map, ngi im ha kaei kaba la dep bad ngi pynmong ïa lade. Lyngba ka jingmap, to ngin ïoh mad ïa ka jingjylliew jong ka jingkmen Christmas. Ai ba kane ka jingkmen kan synran ïa ngi ha baroh shi snem. Kaba lai, ka burom jong ka jingim na ka bynta kiwei. Kaei ka mynsiem bad ka jingmut jong ka Christmas? Ka jingkmen jong ka jingleh burom kaba shong ha ki lights, ki jaiñ thymmai, ki jingai sngewbha, ka bam babha, ki jingtem ki jingput, ki jingrwai ki jingsiaw, bad kumta ter ter, ka kut noh haduh u snem thymmai. Lymda ngi ïa sngewthuh bha bad practice ïa ka mynsiem jong ka Christmas. Hooid, U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei ba u la aiti noh ïa la u Khun ba marwei, ym dei ban pynrem ïa ka, hynrei ban long u nongpynim jong ka. Ïa ka jingïeit jong U Blei la pynpaw ha u Khun jong u. U Jisu u dei ka dak ba paw jong ka jingïeit isynei jong U Kpa na ka bynta jong ngi baroh bad barabor bad ha ki jaka baroh. Ngi khot ïa U Jisu ba u long u briew na ka bynta kiwei. Baroh ka jingim jong u ka long ka jingïeit bad ka jingshakri. Wat halor jong ka diengphna u pyrkhat ym ïa lade, hynrei u duwai ha U Kpa jong u ban map ïa kito baroh kiba pynshitom bad pynïap ïa u. Kum ki synran jong U Jisu, ngi donkam ban bud ïa ka nuksa jong u. Hynrei ka jingeh ka long, wat lada ym dei baroh, ngi don ïa ka jingpang nga jingpang. Ka dei na kata ka daw ngi kylli barabor, kaei kaba phin leh lane kin leh na ka bynta jong nga? Kumno ngan leh ban ïoh nong? Hynrei na ka bynta U Jisu, ka jingkylli kaba ha khmat duh ka long, kaei kaba nga lah ban leh na ka bynta jong phi? Ka jingsuk kaba neh bad ka jingkmen ka wan haba kum U Jisu ngi im na ka bynta kiwei. Lada ngi kwah ban kmen, pynkmen ïa kiwei. Ka dei haba ngi ai ba ngi ïoh, u ong u Francis bakhuid jong ka Assisi. Ha kane ka rukom, man ka sngi ka dei ka Christmas na ka bynta jong ngi. Ka jingai khublei Christmas basuk ha ka jingshisha ka mut, to phin ïoh barabor ïa ka jingsuk bad ka jingkmen mynta bad barabor. Kaba saw, ka burom jong ka jingai. Ïa ka jingkmen bad jingsuk kaba U Jisu u wanlam, ngi dei ban ïoh mad nyngkong eh ha ka dohnud bad nangta pat ka paw shabar. Ka jingkmen kaba wan na ka jingleh kmen bakhraw, ka bym don nongrim ha ka jinglong mynsiem, kam dei ka jingleh kmen kaba jop. Ka mynsiem jong ka Christmas ka shong ha ka jingai, ym ha ka jingpan lane ka jingpdiang. Ka jingkmen jong ngi kaba khraw bad kaba neh ka long haba ngi wanrah jingkmen ha ka jingim jong kiwei, khamtam na ka bynta kiba duk bad kiba sah marwei. To ngin ïaleh kmen barabor, namar ba ïa u Nongpynim la kha ban wanrah ïa ka khubor jong ka jingïeit, ka jingmap, ka jingkmen bad ka jingsuk. Haduh katno khraw ka jingkmen haba ngi kynmaw ïa ka jingshisha, U Kpa u ïeit ïa nga man ka por ha ka jingim jong nga. U Kpa jong nga u kloi ban khot ïa nga, wat la nga long u nongpop uba khraw. U Khun jong U Blei u wan long briew tang na ka bynta ka jingïeit jong u ïa nga. Yn ym don ba lah ban shim noh ïa kane ka jingkmen na ngi. Ka jingduwai jong nga na ka bynta jong phi baroh ka long, to U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi bad un sumar sukher ïa phi. To U Trai un peit sbun ïa phi bad un leh isynei ïa phi bad un ai ïa phi ka jingmanbha, ka jingmanmiat. Ka Christmas kaba suk bad kaba kmen bad ka snem thymmai kaba kmen ïa phi baroh. Khublei shibun, yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.